Ki jingsha keno, ki jingsha kento, da ki bro ki bemtip ya ki jing shisha, ya ki traisnong, kajalla Meghalaya, halor ka jingyap raja, ragavansi, menta kala kongpong, hakaba ki jing shisha baro, menta kilapau penrengkau lot. Lengba ka jingsha kem ya laingut ki bro, ki baladon kti hakane ka jingja ka basyirkai. Katba ka sonam ka balawan ban IT no yalade hakmat ki pulit. Na ki khubor laong baka kurim uraja ka sonam kala ainong ya ki breu ban penyap no ya ukurim jongka uraja ha ka jingwan kai subha sasora ha ka ba ki pulit kala yo ban kem no ya laingut kat ba ka jing thuet ban lap sa ya wei par ubladon kti ha ka ne ka kam ka basar kai kadang yai sakmat halor kini ki jing pau ki jing sisa baro ki babon ki breu khamtam ki banapo ka jala Meghalaya Kila dawa ba day ban le iye persya yakto ki balapan tho bria ya ka jala Meghalaya ba dawaru ban pan map na ki lapan syong dong rimru ya ka jing sngo jong upaj ba lengba ki jing tho na ki komen ha ki san social media ba per ngimla ban len wat hapring ki jing sha beng sha kan tho ya ka jala jongi Henry ki trai jala na du ki bor pulit ki trai snong ki kanhun ba per kim syam lapan sengap satya Henry kila trai sitom ba wat hapring ulap ba lapsan kiret kiram Banwat saya ke sonam hadin balalap ya ke medyap jang uraja ragavansi. Kumta ling baka jingyok kemno ya ke kenhun ki balapanyap. Bat ya ke sonam menta kila pausai ba ke jala Meghalaya ke di ke jala ke bakoj ke basngan ya ke nangwan jengok kai pertai. Henry om kumba la keno ragi kato kat ne ki beru ki bamti biye ya ki jing sisa baro.